Kublai pi baro. Ngapedang sabai pi syagani ke program ke jongi, ke bekerteng ke Lawei ki hat jongi. Kapang ke bangan permita kesengi, ke long halor, ke jing syat tombor jo ki kena. Haka imlang ke salang ke jongi, ki kena, ki julong, ki ba, ngat pa ha ke jing syat tombor, bat ru bande ha ki kambang man. La ke long ha ke syong ka jubor, la ke long ha ke met ke pat, ke bakta wat yang ke jing jing perkat ke jongi. Dongin ya sengap, ke kita ke jing syat tombor jongi kena. Kat kum ka World Health Organization, ke jing syat leben ya ki kenong kena, ke kentup ya baro ki rukum leben, ki bayadei bat ke kenjamen, kenjado, ke jing syat tombor ya ke long renyeng jong ki kenong kena, ke jing le bam suin yo, ni ke jing le sting, ke jing kayi met le ni ki wei bat ki rukum, jing syat penjat ke bapen mi ya ke jing ma, ke badei shisha, ni ke bala ban kta, ya ke jing kuat jing kia, badru ya ke hok ban im jong ki kelung kena. Habangi ong ki kena ke kentup ya baro ki brio ki bahaba bo ke kapras nam ke kerta. Kat kum ke jing lum jing toa bala register ha ke Protection of Children from Sexual Offences Act ar hajar kat ar haus nam ar hajar kat nyo la yo jing tip badan lai pulai hajar shi spa ar poteli ki kies jing sha tombor jong ki kena ha ke ba shi po hajar ar spa ar weteli ki dei ki kies jing sha le bejan jong ki kena. Pra hajar sau spa sau po ki dei ki kies le klem akor ye ki kentei. Hinyo spa lai prateli ki dei ki kies kai brio. Sau spa 100% ki kies batmu le bejan. Kendai paweteli ki kies kai ya ki kena red sha ki kam auria bat kumta terter. Bat kumba kendai persen na ki nong tombor ki judei ki ba itu itau. Da ikena kum ki bahiyeng basem ki para marjan ki brio ki bakular banya tho shong kurim lani ki basupen biet banya long parlok ka bakken thopru ya ki brio baya kendru lingba ki kor internet. Kat kum ke jinglum jing tho jong ka Meghalaya police house nam ar hajar khat nyong la yo jing tip badan lai spa andru poteli ki case penterium persha ya ki kena. Hakaba ar spa kandai prateli ki dei ki bahap ha ka jing sha tombor. But la register hapo ka Protection of Children from Sexual Offences Act ar hajar khat ar. Habangi puli ne sngap ya ki kubor ka kentian jing sha tombor ke dei ka bangi jiyo sngo man la kapor. Tambale si ngimpat da sngo thu bha ya ka jingmut ka jongka. Ki jing so thu kulum jong ka jing sha tombor ki kentup ka jing sha ban ben halor ka jing trot bor. Kani ka kentup ya ka jing sha short ka jing sha bom bat ka jing sha tiet ha u le ne ka brio ki ba kham don bor. Kum ban shu pen shai ni ju sakhi bagini ki jing tombor ki lam sha ka jing men saw om tang ya ka met ka phat henry wat ya ka jing bur ka jing perkhat. Ka jing ban bor halor ka perkhat perdan bat halor ki jing sngo ka ba kentup ya ki jing sha kenno ka jing khen bo ka ba pelong ya ki khna ban rit men siam. Ka ba pendan kamru ya ki ktien klam akor. Ka ba kta ya ka jing sngo ka jongki. Ka jing sha tombor ha ka ba ya dei bat ka jing long kan thei lani ka jing long shin rang. Lani ha ka ktien long wei ki ong private body parts. Ka kentup ya ka jing sha nyo ben ka jing kentat ka jing bam khen kor bat ka jing sha pendan kam ya ka met ka jongki khna. Kum ki lat ban yo jing kamai lani ka ba pha tre ya ikna ha kinu ki kam. Kini ki jing tombor bat ki jing ban ben ki bangalak do haneng ki pindu no ya ka jing long khna jongki namar bon sin ngira long rangba jubore ki. Ki khna ki don ka hok ban de kai. Ki hok ban sngo lan duit sngo shngan bat ban yo ya ka jing sumar ka bakerpang haman la ki liang. Ban shubatai sha shu haba ikna imyo ya ka jing sumar hakapor ba ipang lani shitong. Kala bandai bagi kimi ki pa kim perwaya i lani ki pulut porno hagi wei pat ki jat kam bernya. Ka jing sha hala jong ikna ha u lani ka brio barang ba da ka ba ong ba pemler lani ka ba pendu men siam bat pin skap jarno ya i. U lani ka brio balarang ba
ba ong ye ikena ba ikin shleng la ne ba pendan ka me ki wei per ki kintian klem akor ni la pen man ye kini ki kintian kum ki kintian bang ye kran managasngi ngim per khat pat ya ki ei ba kini ki kintian ki kta ne em ya ki kena kajing sha le ben ni thambor ye ki kena ling ba ki kor internet kum ha ka Facebook ki Instagram da ka ba pen biet bat pen gop ye ki kum no ban yo ban thambor ye ki ha ka ba buon rukam kum kan nuksa da ka ba pha sha i kena bat ong ru ye i ba in pha ye ki no ki dur lani ye ki video ki ba klem akor bat pha ru ye i kena ban de kum chu ban pen tre ye ki kum ki shakri ye lani ha ka ba pha shakri ye i kena ban ri khlong bat ki we dia kajing ta ha ka ru kam ka bam pen so tenat ni bam pen so shngan ya ki kena hakini ki kin yat sni ni la sakhi limba ki khubor ya ki jing sha thambor jong ki kena ha ka ba ni la yo i ba ka jing sha bom jong i wei khlong i ba shi snap shi teng halau jong pa ha du ba in the clat no na ka ni ka perthei sa ka wei pat ka khubor ka ba pen par yang khriat ka ba ngakwa ban ku dau ka dei ka ba mi ha kini ki benai ki bala dep ha bo ka jila ka jongi ya ka jing sha thambor jong ki kena ki bedang lung ki ba ha pa bo ka kerta ka ba khandai khat wei khat ar bat khat nyu sna kha wei brio ba ki ithu ithau kini ki ba ka jer ki dei tang kita ki ba ja tang ha ka por pa khang shnong ka ba manta sakat nu ki ba ngim la ban yo jing tip ki ba la ban ja ka leng ka jila ka jongi shasar bat ru shanong kondong ti ho oi ka ja bat ka dang jele ta dang ni isi sakat nu ngin ngap jar ha ka ba ya dei bat ka ni ka long ka bas ngau si ban yo i ya kum kini ki ja jing ja ka long ru ka ba don kam ban yo jing tip ban jing hi kai sha phang ka ni ka jing sha thom bor kham tam ya ki khlong khna na du dang lung kum nu bangin sumari de dia bakin ngau thu ya ki dak kishin ha ka ba ya dei bat ka jing ta ka ba long shngan bat ka bam long shngan la ni ha ka tien nong we ni om ka save and unsave touches gidon kam ru ban pun ko bor ye ki khna bagila ban ya dai le dia na ki jing sha tham bor ha ba ya dei bat ka ni ka phang ni sngo ba ka long ka ba don kam bagin ya tre lang ba ban ya snok ti lang ba ban wan ra ye ka jing song suk ka jing song shngan ha ka im lang ka sa lang la da bi kwa ban twa jing mur kham banya la ni bi don ki nu ki jing ki di phila ban buat ya ka Faith Foundation ha po ka Facebook account bat ru ha ka Instagram account bat ban tip khambanya shaphang ka kam ka jongi phila ru ban de sha ka website ka jongi ka faithfoundationshillong.org bat ang karpat ru ba phin kar sha ningi da ka phin like phi share bat phi subscribe ru ya ka ni ka channel ka jongi khnang ba phin yo ya ki jing tip man la ka por apo ka screen jong phila ru ban yi ye ki phone number ki ba phila ba phin phone phila ru ban sngap ya ka program Lawei ki hap jongi na ka All India Radio man ka kasing sa jan ha ka por khandai at home and step la ni phila ru ban sngap na ka app News on Air ha ka bangi pin sngap shaphang ki phang ba pher ka ba ya dei bat ki khna ka zdang shwa na nga ba na phi ko play shi